This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajingmi kekenrum kenram hakandai lat hakini ki kendiat sngi hadien banakal yang jong Shillong Municipal Board SMB kala kendang ye ki basong dia jing dia harut surak bat lenti yat kejat lani ki hawkers hakandai lat ki bampat dan ya ka certificate of vending COV lala ban yo sngo ya ka sur ki badan benta Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ki balapan pau ya ka jing bitar ka bajur halor kani ka jing le ka SMB Hendrai hakani ka kenti ki dan pat sakiwe ki kenhon ki bala syong di jing dia hakate ka jaka na du ki snam khat khandai spa khandai phau ter bat ki bala dep ban register yala de bat ka SMB na du usnam ar hajar lai kani ka kenhon kadai ka bala tip kerteng kum ka Shillong Roadside Hawkers Association SRHA ka bala lam khmat da ka kong telmi nong bri kum ka president bat ka je kran bat kani ka long kami ka la pen pau bakarukom I license kadai ban yat kat kum ki por bala let no Kani kolong kami kala ong bahaki por bala dam kajing ai license kolong karukam ka babet ka babiang bahdu ki pulet ki wan mi sayeng sa jongki ban kmi benya ya ki kot ki sla jongki Henry ka balek mantapan kalong ka bam ya hap setia 50 ka sarkar ba mensua ha war hajar lai long bakala itho ka sarkar ta hajar lai Henry ka chingman ka chongale hangani kala long lai sau pulai sina nadu snem prapuar ngi lawan bedek cat ban song dukan hani pop please baca dada ki bire ki kli yang e pile terwaso saya ngi em ki direct baca pok khandai lat daka cat nadu mau khasiang awan hadu ngane nga babat khon hamer hakata ka por ngandang don tang boy pun sina long ka hajar lai ta ka long be baka sarkar kan kala itho yang Mensual lele ke podang wan ngam padon kita kibre ban wan be ne ban wan wan ne kita ki municipal ban le bor ne kim padon hadin nang tobat kila don pada kita ki municipal jong ka ar hajar lai kila klain ba ki municipal andala klain ki municipal kila wan kila rai ki tiar jong ikum tu takim chu aisu long ila coba ban kersian hajing perkat jong kibre ki ong o kata snem ba kila di te kila iruspa Hakitu ki por bara municipal yang ipat hadu mentarung yang palai dram. Ki municipal kitu ki por ki wan beda ka bor ta bakira. Hadin bakila ai para ka license ban pen scam pensa yang i hangane. Ta ki municipal ki wan shu. Ya ka to ka license jungi ta ka bala biang ha kin ba ki ai. Long isim roba kam dei bakum kane ka menta ba ai. Ka dei hi kitu men swa jungi ka bala scam. Ki polit ki lawan yuk chat hayeng. Ban wan inspection dei ni em shisha ki breu ki ba shisha. Kilawan inspection ki pulit ki ong wanra so ko rong basno dalam wanra ko rong basno ngile ai hatanan ha humkat dang ilawan ai ha potanan kathanat ka ai kot yang ngile syakut ban sim ya ka itbidibit nakut sale sim ya kan de ka license menta pada hak dak su ai be ka bakum no kum no rom tip long ki klemwat ki cing sisya klem bene atabai cing sisya bangi dai sisya kita bangi dai ban yo hok ya katane bat bom dai ro kila sule thamula bi kimto takada wa kam tre ban sim ya kan ni license ngong pha saba buru ba ki pulet kin one inspection halayeng la jong ba pen lap ya ka ai ki sisya ta hatta menta pisuan kum ne kit khar ne ki khasi ngam ong ki khar ki khasi ma ka sarkar ka tre kam lot ya baro te tang ba wan wat bhai ka benia chongki Simki halor cungurung basnong, simki halor cungka cakasyong cakasa cungki. Nalor kata kalau ong bakadai ru ka dekot jong ka Provisional Town Vending Committee Henry ka longpat ka aka ka basngosi bahapadan ka nu ka jingalang yaki banang kran pareng ki kloy ban sngap kat bay ki bam nang kran pareng pan ki le kum bamman. Ngila ada register hawa hajar lai bat ka membar cungka TBC ngaladon nadu arajar khalai. Hadu kan mentaksi ngadang don sa kat kise tang ba ka kadaw ka ba kile yang akum ne ngakwa bantip syai bhana CEO long CEO kat kum kecingrai jongi hapo ka meeting long CEO umpun sengap ti kata kecingkren ke jonga ngong peleng hadu kan ne pia ba nang pareng pia kren da ka pareng ladanga ngakren da kasi pia ki lada pia kren da ka pareng pia tho te ka penlong yang aban cincar hadu kan ne Sakawe rong aladon hiro kacing beji hantai hapo meeting tang bakawe kalong
hak last meeting kia pensya yang ape kong na katu kacaka ba pinmi no mapi na do trektoria hado hapon kindon ada kiwai kidukan sanpun reuteli ngaladap keren yaki barang ngaladap ong hiru yaki ba hato pinsna kita sanpun reuteli ngakarpat di pisya ba pin ai kalayang lada piong ban siu dok baywa dok ngan siu lada piong kat ke ba piong ngan le bet ba iong kong hangani bandi tang kitirbam pidi da kajaan ba kaslipar ngong ba lada piong di kofi ngan di lada piong di dok tang ngan di ka ba pipa ka sarkar ka ba ka sarkar ka hukum ngan di kacing sungu kacongam ta kalong ya kata kadukan sanpun riu kali nangane na teritoria hadu hapoy hato yang akin weng yaki wei rikin tap ngani pisungu don sa lada maki se aki kular ba ken pinsna yang ngirungin sidok baywa henry baki klem kular ba kile hida ka boru nakaliang conga ka selong terus sai sa konstitusion ngalakat pacur ya ka sarkar bahkan sengolem ya kacing kerpat ki jongi henry ki sarkar kempin sengap man laga si kiwan beja ka bor ngirungi hab ya nyom pajba beja ka bor ta Mdon show yang ini mano banyarap dangi la cina mdon show banyarap. Ya ka ba mentahi te ba adam don banyarap lo ngahapan thotlat thulenti da kau. Ngaladon ka citi bengila te hitan ka ktien dong am kentat show ko meeting bada ka kot rong ngalabu sendon. Henry kata ka kot babu yi ong ki claim receipt tai kata ka kot. Ki pha mban sanga da ka wai da ka citi. Da ka wai da ka kot. Abang la ong epi kata pim sengusu sa ba. Lada nga keren kasi ki yerke maki se be ki keren da ka fareng ki yatho haton kon meeting menlong ka bambarti bisikum kita ki breulong hino nga perkat ong bagi khot yang ki dup ki sup kirit kiria bangin don lang ni tre rengkat lang bat ka sarkar andrai ka sarkar ka siat da kala kum ne yang ita ba kalong ngadang subha ngalai meeting ti bisi ngam chu yo bai nong ngam chu yo bai ngasuya bi kum to kum kabie kikon ki penbiang cha penbiang khaw yang kikon ki song dukan ngadang lai be ka meeting kat bagi khot ngalai be tang arsian ki meeting ngapet banga sistem ha ka meeting ka ba arsian banga pep kat ni ki kelak yang amenta ondang awan mestep ngalas ngo klan ngalas ngo ban bagi perta da ka maj ban weng no si sendan ki nong di madang tang lai sngi ki ai por ban weng no aga por men siwa badang long minister ikong amparin hangani hamuda gila persiang tababan lagi sta sepo ya katay kedukan siya bas naman taman suwa kaday kedukan jongi bay ya ikong aparin yangi gila leche tay ngidi arpaw teng kasis mo hado bagenda yang ngibi biang na nang tay ngiwan biang sini te hakata kapor kikon na kilayas dang lut banhe hakata kapor kayo sini ro kala kambiang ngalala ban penjat hayi ngasem ya kay kicodon kambaro bar kicing puli jong kikon ya kino kicing penjat hayi ngasem yang kalalong ka balabiang tada ya ka ba menta pada kala he kikon do kilahe ngala temen kan itu kikon do kilahe ong kikon kilahe di cimpuli do kilak hamhe ong kecindon kam yang aro kala kambon ong hak dak bakin ra na ni satay taba da ka kelanti jonga bangan penjat hayi ngasem kamdan nanti so yang bangan penjat hayi ngasem nabenta kikon na nabenta la jong bangala temen na kamdan nanti so yang satang ki ki bala ban yarap lang yang Kalau ong ru bakal long ka basngau khia baha ka jinge kendo padu ba snyau bahalang dhar sembut menteri rangba ha ka por mensngi penban ula pha yaki ban yakendo yaki bor penyat ya ka Shillong Municipal Board. Minister ungit sya municipal. Lau municipal uang bangam ailat sendon hiru. Kementak kai kesenjam ya lek penuh. Kesenjam ko congi tingin mat lenti. Kat bangem palap lenti menta tengin ya khon paj ba bet. Lada kilek dak bor ngi hab ya khon paj ba bet ba. Dengan lek cheno. Hapor por baca magi siang yo de ka wai arteli. Tang man yo tit khaw sikilo da miet. Hakapor baki wan tu siang hab ne khon paj ba bet. Ka cenduk ta kalong ki congi ki paj ba ke. Ngim yo so kata ka bai nong singi ngim yo so ka bai khaw. Lada ngi yo khaw ila si yo tong khaw. Kamu ka sini ngim yo si. Long kala ka cincar kan yang kata ka penjajing penjajing ko conga. Ngala cincar bahaba. Habatin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom.
yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f manta ka sngi Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.